Ki nongdie madan na Laitumkhrah, hynne ka sngi ka 5 tarik u Nailar 2026, ki la wan biang ha khmat jong ka ophis treikam jong ka Shillong Municipal Board, ha ryngkat ki kot jingthoh ban dawa ban aiti lut ïa ki COV, Certificate of Vending, sha baroh kiba shong dukan ha shilynter ka surok Laitumkhrah. Ki nongdie madan na Laitumkhrah ki la sdang ïa ka jingïakhih naduh mynnin ka sngi ka 4 tarik u Nailar 2026, ha khmat ka ophis treikam jong ka Shillong Municipal Board, ha kaba ki la ong ba kin ïai bteng haduh ka 17 tarik u Nailar, kum ka jingpyrshah ïa ka jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ki na Laitumkhrah sha Brightwell. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang jong ki nongdie madan na Laitumkhrah, ki la kyntait ïa ka jaka ba ka sorkar ka la ai ïa ki sha Brightwell Barrack, namar ba ka jaka kam long kaba biang na ka bynta jong ki. Hynrei na ka liang jong ki, ki kwah ba ka sorkar ka dei ban ai jaka ïa ki ha Ïew Shillong Laitumkhrah lane ha kano kano ka jaka kaba ma ki ki lah ban die ïa ki mar ki mata ki jong ki. Ki jaka kiba wit, don ruh ki jaka kibym wit. Ngi tip te ïa kata. Ngi mon ïa ka jaka hapoh Ïew Shillong beit kein ngi ong. Hooid. Hooid. Lada ka ai ïa ngi ha Ïew Shillong em, kam dei hapoh rud surok, long la long beit ka ïew te hapoh ïew. Te ngi la ïa ïoh ban ïa rung lang te ngi la ïa mynjur. Hynrei lada kam ai te kan ai ïa ngi sha Brightwell te ngim treh ban leit. Ka dang kylluid. Ka dang kylluid. Ong hapoh social media, ngi la katno sien ngi la ïalum hapoh social media, ngi la ong ba ngin ïoh ïa ka jaka hapoh, ngi la pan beit ïa ka dawa beit ïa ka Ïew Shillong. Hynrei ka sorkar kam pynsngap. Te ka jingai ka jong ka ïa ngi ruh hangtei ha Brightwell ruh kam khlem, kam shym la pan, kam shym la pyntip ïa ngi, kam shym la ong ïa ngi. Ka shu thoh la ka thoh ha ka COV jong ngi ba ngi la ai ïa ka jaka sha Brightwell. Hynrei ngi da la ïoh ka COV ha kti ngi tip. Em, ngim ïoh. Ngim ïoh ban ïakynduh. Tip, ngim tip re ïa kaei ka daw ruh. Ki khlem ai te ïa ngi ka re shithi ruh khlem ai, kaei kaei ruh khlem ai. Em long na kaei ka daw ki khlem ïakynduh ïa. Em ngi la dep ïakynduh kiba nongmihkhmat la ïakynduh te. La ïakynduh. La ïakren te ban pan ha. Ba ïa. Pdiang re sha ka Brightwell. Ban pdiang re. Ngi la ïakren. Oi, la dep thoh. Oi, la dep. La dep ong te ban. Ki ong ba phim lah ban ïa die shuh. Ki la shong ne em, ki la tip. Tang shu peit, tang shu peit ka jaka ruh nga la ithuh kong. Tang shu peit ïa ka jaka ruh em. Tang shu leh shi kumta ruh em, leh shi kumta ruh shito sha Brightwell ong. Ka jingkynjia kaba la pynlait shito sha Brightwell. Ruh ka la die beit ba rung shapoh te ka jaka ruh kam dei re ka long ka ring surok. Kato ka jaka ka la kial da ka kyrroh ne ka ring ka ring ruh ka la long dum te ka long shapoh bha. Tang shu peit ruh la ithuh te kong. Wat ki bro kiba leh kiba wan ruh ki la ong beit ne li thep ïa pisa shatai sha Brightwell te mano ba wan thied shatai ka long kynjia te kong ka jaka ruh. Ka long Monday. Hynrei ki ong bym dei ka nongkynti, ka dei ka jong paidbah. Ki paidbah ruh. Ki paidbah ruh ki don ka hok ban dawa ïa ngi ba ki wit. Tang long ka sorkar, ka don ka bor ka sorkar ba kin mynta. Ka sorkar kin ka don ka bor. Haba ki paidbah ki leh ud ba ka wit ka surok, ka sorkar ka dei ba wan kin ban peit kin la ka jong ka khmat ïa ngi. Ki barit ki baria. Ka dei ban ai kin ha ka jaka kaba biang ba ngi ruh ngi thngan ngi ruh ngi lah kin ban kamai. Ngi mynta ngi dawa ïa ka sorkar. Ngi dawa ïa ka municipal, ngi dawa ïa ka sorkar ba kan ai kata ka jaka kaba biang te ïa ngi. Kum ha Ïew Shillong te ngi dawa ba ka jaka ka long kaba dang lait kaba dang kylluid. Ngi lah ym pu wit shuh ngi ïa ka surok, ngi kloi ban kohnguh ïa ka sorkar. Ngi kloi ban kohnguh ïa kita ki paidbah kiba wit ïa ka tele te wan ngi kloi ban kohnguh. Tang ba ka lah ban ai te ka jaka ha Ïew Shillong ïa ngi. Lada ka sorkar kam ai re ngi em ngin shong beit to. Ngin shong beit surok. Ka ïarap lang ka shnong Laitumkhrah kein. Ngi ïa kyrpad rit ïa ka shnong Laitumkhrah ruh ban isynei lem kein ïa ngi, ngi ba ïoh bylla nangto te. Ngi shong hapoh, ngi ïa kha la heh ha Laitumkhrah. Em ngi dei ki nong India, ngim dei re ki nong Meghalaya ngi dei. Ngim dei re ban ong ki nongwei ngi, ngi dei ki nong Meghalaya. Te ngi dei ban ïoh kan ban shong ne ha jaka la jong, ngi leit kat shano ngi. Ong hana ngi dei nongwei ha kano ka dur. Shong ha ka tiang discipline sena. Nga shong Smit. Te nga la 13 snem. 13 snem la shong hangto shuh ba nga shong. Naduh mynshuwa ki nong Laitumkhrah ruh baroh khoit ki la ithuh. Dang long tu, rangbah shnong barim ruh bun sien ngi la ithuh, ngi la ïoh ban ïakren. Kata ruh ngi ong ïa ka shnong, ka shnong ruh ngi donkam, ngi kloi ban ïatreilang ruh ka shnong ruh. Te kum ka shnong ruh ka dei ban pyrkhat, ka dei ban isynei kum ïa ngi kiba la shong slem to ba la kamai. Naduh dei sang nyngkong em da dei ba kim ai re ka la biang kin. Pyrkhat mynta la ki khon ngi la pynheh lyngto, ki khon ngi la pynleit skul lyngto. Mynta kyndit kyndit shu ong ba ïa ngi ngin ym shah shuh da ban shong lyngto. Yn rah noh sha Brightwell. Ngin leit thaw kam noh kumba kham thaw kam thymmai te shatai. Te ngin katno ngin long kato ka ïew shatai, katno ngin lah ban pynbiang ïa ki khon.